Kajingbam let kitnyut chuki kali kitnyut ka Jawai Municipal Board na kiyeng kisem jo kasor Jawai mentada ki benai na kadaw jo kajingbam yo ja kabran kalapen kulmar ki pat ba habaladap pat sma yutung kinyut hatliu yeng khamtam le ki tugi basa ha yeng baret bamdan jaka ban penlang ye ki balong put bat bam put nakani kadaw la sakhi ba kajing sa pret kinyut kinyer hakeleng saudong kasor Jawai ru kalanang jur hagi benta ki wadut ki sharing jo girut surok pat ki wei Hoy, amla banlan baga jingbrad nyut hakirut surak kadon hina du ki por bala dep ru tang babun hi de ki khndo ki siap bat ki mau bami habas na yeng snasam wat habana kaleng katanat PWD kumju ki board district kilabu ki jing maham daga bapen yeng signboard ne penjari ki kendon baper kum si benta ban yada ki kiwa ki penthor ki hali ban wanra ka khut ka suba hendrei hakini kisngipat lalap baga jing sa pret kinyut kla nangjur bat kinyut bagi pat ba kilet berat bon hi ki bami man kasni na kiyeng kisam namar la sakhi ya kinyut bami na kiyeng shadja ki kot ki plastik bat ki we organize gini mukong kawan ko wi ka yung jan gini kajiyo ban sakhi ki katu kat ngi ki benta badon haki saudong sokon kasnong Jawai lalap bagi wadut badai tut sakawa mentru kiladap de kinyut badon ru ki sharing lom banaka jinjur ke berat nyut kinyut kila poi hadu trai ke mentru don ru ki berangsa hasi tengrian halor kani ka benta ki riurang ba abayo ijinga ki ong kani de ka jingma bakrau ba abi ki pat ba nong songsnong namar lasa lasisni endala jur uslap klempep baro kini kinyut kin poi sakawa mentru kawa ka bakir saudong ya kasnong Jawai bat besa umbam umdi ru hakaju kapor nangta wat kinong rap basanya nakawa mentru haki pentor haliru kin sa syakta leng ba kajingwan leng shop kinyut kumjuru kajing syakta ka